jingpule buman kasmi. Jingpule na kitab Genesis klandong kapasa bukhandai kadkhot bat pra hadu shipho. Do ye wan lang batus ngam kokun u Jacob. Do shashkor ya u Israel ukpa jumpi. Go Juda ki henmen para jumpi. Kin yaro yapi. Pin sa shkia ya kinong shun jumpi na rendang. Ki kun shin rang ukpa jumpi. Kin sadem ngon hakmat jumpi. Ujuda ulong ukun sing na kamrat balapin yam ko kun jonga phila phaino ula dem ula thia kum using but kum kasing manu ken bannud kersiu yu uding sanshar om kinria na ujuda lemne uding du sim na prengi kjat jungu hadu bandapoi how ubadei banyo how uta ki bendriu kinsa yadem ktien jong utrai kasam hinyo pu kat khot iwe hadu lai hinriu hadu hinyo bar khat hinriu to aya ka bor bishar jume how sim ko Blei padia ka hok jume how kun sim po unsin shar ya upa jume da ka hok but unsin shar ya ki paduk jume da ka jingle hok do ki lumba kinwan lam jingsuk ya ki briu par ki lumren ya ka hok do unlong kum uslap halor ki jinthung padam lung kum ulap raw hak khendo bater khom hakisngi jung u ka hok kan roy bat ka jingsu kan ne kat upnai to on don pahu pahai u go hakari hooi hadu ka clear ki lumba do kan sei so kum ka Lebanon do ki briu na kishnong ki thau kin roy kin par kum uplang halum kajingpule na ka gospel pa khut kat kum u Matthew kalenong ka paningkong kar khot iwei hadu khat hinyo ka kitab jinghyar pateng jong u Jesus Christ u khun u David u khun u Abraham ulong ukpa u Isaac ukpa u Jacob pat ulong ukpa u Judah pat jong ki henmen ki para jungu u Judah ulalong ukpa u Perez pat u Zerah na katamar u Perez ulalong ukpa u Hesron pat jong u Ram pat ulalong ukpa u Aminabad jong u Nashon pat jong u Salmon ulalong ukpa u Boaz na ka Rahab u Boaz pat jong u Obed na ka Ruth u Obed ulalong ukpa u Jesse pat jong u David sim u David ulalong ukpa u Solomon na ka kmi kabala long katnga u Uriah u Solomon pat ulalong ukpa u Rehoboam ukpa u Abijah pat jong u Asa ulalong ukpa u Jehoshaphat pat jong u Joram pat jong u Uzia ulalong ukpa u Jotham jong u Ahaz pat jong u Hezekiah ulalong ukpa u Manasseh jong u Amon pat jong u Josiah ulalong ukpa u Jekonia bat jong ki henmen para jong u ha ka jingring mrau shababilon hadin ka jingring mrau shababilon u Jekonia ulalong ukpa u Shetil ukpa jong u Zerubbabel ulalong ukpa u Abud jong u Eliakim pat jong u Asor ulalong ukpa jong u Zadok jong u Akim pat jong u Eliud ulalong ukpa u Eleazar jong u
umathan pat jong u Jacob ulalong ukpa jong u Joseph, utanga ka Maria na ka balakha ya u Jisu, ya u balakhot u Chris. Te kumta ladan khatsau pateng nadu u Abraham hadu u David, khatsau pateng na u David, hadu ka jingring rau je Babylon, bat sa khatsau pateng nadu kata kapor, hadu ka jingkha ya u Chris. Ka gospel jong u try.